Hari dalawa kerja hilang pai ba jong ka wash off people party menen ka sngi khlehat ban ai khobele ke pang ki pai nong song snong jong kari ka si janti hi barok kawe doktor ki songkon lek sorok ba national highway ban lek ai khobele ya ki bru ko don sorok bat ki bru ko ba shong di dukan shong di madan hapo jong ka sor khlehat Boleh kena bayang sih. Boleh.